kubor nakaslem jong Nongstoiñ Hima. Arngut ki MLA ke Kongres kila Shah Sospon halor ke jingkeno bakila le yaki kam ki balong persya ya ka seng ha ka bala yoru yaki kaipot na ka block Congress Committee ki balak kedo bakini ki MLA ki don ke jingya jan bat ke sorkar MDA kini ki arngut ki MLA ke Kongres ki bala Shah Sospon kilong MLA ke Kongres na Mawhati constituency uba Charles Marngar baru MLA ke Kongres na Nongstoiñ constituency uba Gabriel Walang. Ya ka shithi ka bapentip bagi tay ki arngot ki MLA kila Shah Sospon nakaseng hadu hendreo snem lapha da ka General Secretary jang Meghalaya Pradesh Congress Committee ka Cong 16 aim ka badairu ka MP Barim ka Jilla. Kani ka jing Shah Sospon ki arngot ki MLA ka Congress kalawan ru ha ka por bala yaaj bha ki khubor bagi tay ki arngot ki MLA kin let ya sono bat ka National People's Party ka balayalam ya ka sorkar MDA hagani ke Jilla.